Nyngkong eh ha kane ka por nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw sha U Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong u ha ka jingïaid pilgrim ka jong nga ha kane ka sla pyrthei, kaba dap tang ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingjynjar, ki jingkhuslai, ha ka jingwan ban jong ki jingpang kiba pher bapher, ha ka jingpynshoi bad ka jingtynjuh kiba ngi ïoh mad ha ka jingim ka jong ngi. Wat la katne ngi ïohi ïa ka kti kaba don bor ka jong U Blei. Um shym la ïehnoh ïa nga ha ka jingïaid lynti ka jong nga ha kine ki por, ki sngi, ki taïew, ki snem ki la leit noh, haduh kane ka por kaba mynta kaba nga la lah ban pynsngew hapdeng jong phi ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por, ha ka kyrteng kaba don bor, kaba khraw bor ka jong U Trai Jisu Khrist kum u nongpynim jong ngi. Ka phang kaba nga kwah ban kren hapdeng jong phi ha kane ka por, shaphang kaba ong, kine ki sngi ki ban wan. Kine ki sngi ki ban wan. Haba phin ïohi ïa kine kiei kiei baroh, to tip ba ka long hajan, ha ki jingkhang, bad kaba kut ka long kum ka jingshlei. Te haduh kaba kut keiñ kan long ka thma. La thmu ïa ki jingjot. Ong ka Gospel Mathaios 24 lynnong, ka dkhot kaba 33, bad ka kitab Daniel 9 lynnong, dkhot kaba 26. Ha kine ki sngi ban dang wan, ngi lah ban khmih lynti ïa ka jingkham sniew shuh shuh jong kane ka pyrthei. Ka jingkhih sha ka jingïalong kawei ka balang ha kane ka pyrthei ka nang ïai trei. Ka jingïalong kawei jong ki balang kiba heh ha ka pyrthei, bad khatduh ka jingïalong kawei ka balang ha ka pyrthei, ka jingphaidien kan nang jylliew bad kan nang phriang. La ki Baibl yn nang pynkylla dur bad nang pynsniew dur da u briew, bad ki jingkylla ktien ki ban nang pynsting ïa ka jingshisha bad bam khruin ïa ka jinghikai jong ka. Bun bun na kine kiba bat ïa ka jingshisha ruh kin ïa bun kam, bad kiba bun jait ki jingïakhih sha ka jingïalong kawei, bad ban nang pynjem noh ïa ka jingïeng jong ki ha ka jingshisha jong ka ktien U Blei. Ki jinglong ha ka pyrthei kan nang sniew. Ki jumai, ki eriong, ki khlam, ka jingbun briew, ki jingïap thngan kin nang roi. Ka pyrthei kan nang hiar sha ka jinglong ka Sodom bad Gomora ha ka jingklimsih, ka jinglyngkhuid, ka jingkhñiot kynthei, ka jingïoh tnga para shynrang para kynthei. Kin long kiba khlem jingkut, ki por hi kin long ha kiba ym don kano kano ka jingsngewskhem, bad ki briew kin ïa mareh shane shatai, khamtam kaba wad ïa ka jingsngewbha. Yn sa shna ïa ki liengsuiñ kiban kit da ki hajar hajar ngut ki briew, bad ba ka pyrthei kan nang rit, kan nang rit. Ka jingmane ïa u Soitan, ka jingleh bortong, ka jingmane ïa ki mynsiem bymkhuid bad ba shukor kan nang shlei ha ki khun bynriew. Ki jingdih buaid kin nang pyntkoh ïa ka bor briew bad ba kin nang trei ha ki ri jong kane ka pyrthei. U paidbah ba bun u nang shah jingïeit man la ka taïew bad da ki spah million kin nang pang khrew namar ka jingkyrduh bam, ka jingïakajia, namar ka jingbam, namar ka snieh doh, namar ka bylla sngi, bad ka jingkhih kynroi ki samla kan sniew katta katta. Ka jingbeiñ, ka jingbeaiñ kan tap ïa ki bun jaka ha kane ka pyrthei. Ka jingleh jubor kan nang roi, Katba ki briew ki nang shim ïa ka aiñ ha la ki kti, ka jingpynlut spah na ka bynta ki tiar thma ka nang kiew shaba lyngngoh. Ki thma ki nang bun bad ki jingkhih thma ki nang mih ha sawdong jong kane ka pyrthei. Katba ka jingtip u briew ka nang roi, kata u nang sngew sarong bad u nang sngew ba dei ma u hi u ban long kynrad ha sawdong jong u. Hynrei u nang ïashem ruh bad ki jingeh ba nang khraw nang khraw, ki jingpang thymmai, ki jingpang kingkhlieh bad khlem bit, bad ka jingpang khlem bit, ka jingpynïap ïa lade ka nang roi, ki khlam, ki jingsheptieng bad ka jingkordit mynsiem, ka jingsniew ha ka khaïi pateng bad ka jingkiew dor ki mar ki mata ka nang pynlong ïa ki briew ba ki nang kwah ba ka sorkar kan kontrol ïa ka khaïi ka pateng bad ïa ka jingmih baroh. Bad khatduh ïa u nongsynshar la duh ba don bor. Ka pyrthei ka long ka lieng kaba nang ngam. Ki um ka jingbishar U Blei kin sa lynsher shen, kan pynngam syndon ïa ka. Ka bor kata ka jingjynjar ba ka long kaba thikna ba kan wan bad ka bym lah ban kiar ïa ka pyrthei kaba shisha kaba u briew u lah ban leh ka long sa tang ban pynim ïa lade bad ïa la ka ïing. Kumba u Noah u leh da kaba rung hapoh ka ïing lieng ba la pynkhreh U Blei, u lah ban phet kum u Lot na kata ka jingbitar kaban sa lap da kaba shah shkor ïa ka ktien U Blei. U lah ban pynkhreh ïa lade bad ban sneng ruh ïa kito kiba sawdong jong u ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan pat U Trai Jisu. U lah ban shakri ïa U Trai katba u dang ap ïa la u Kynrad, da kaba trei ïa ki lyngkha ha kiba U Trai u dang ïai ïatrei ïaleh ban lum ïa ki mynsiem ba kordor kiba dang sahteng. Mynta ki jingjia ba khraw ki nang ïaid stet, ki nang pynkhreh ïa ka jingkut ka ïa kaba ka Baibl ka ong ba kin wan kum ka jingshlei, kiba bun kin ym long la kloi. Hynrei kum ki briew ha ka sngi u Noah kin long ïa kiba yn rong noh da ka jingshlei ka jingbitar sla U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien kiba lyngkot ha kane ka por na ka bynta ka burom U Blei. Amen.